jingkhublei ïeit ïa phi baroh ki briew ki jong U Blei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. To ngin shah shkor ïa kaei kaba U Blei u don ban kren. U Jisu u ong, suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Nga ai kyrteng ïa kane ka khubor ha kane ka khyllipmat, u la shah shukor. U la shah shukor. Ngi peit na ka kitab ba ar jong ki Syiem, ka lynnong kaba 5, phin pule bad ka lynnong kaba 6. Ngin shem ïa une u samla Gehasi, u shakri jong u prophet Elisha. U ong, u kynrad jong nga u la pyllait ei ïa une u Naaman u nong Syria. Um da shim ei ei na ki kti jong u kaba u la wanlam. U Gehasi u la beh nadien ïa u Naaman. U ong, shim 2 talent bad ka rupa bad ar riam ki jaiñ. Ngi peit u Naaman u ong, shim 2 talent bad la song ïa kine ki 2 talent rupa ha ki artylli ki pla lem bad ki jaiñ, ar jait kine ki jaiñ kiba u la ai. Ngi shem katno ka long ka kabu kaba khraw eh ryngkat bad ka burom ba une u samla Gehasi u la ïoh ban shong bad u shakri jong U Blei u Elisha. Kumba u Elisha u la shakri ïa u Elijah, u la shong bad u. Bun bun snem u la shong bad u, bad u la ïoh ka kabu ban kjit na u Elijah. U la sliang ïa U Blei ha ka jingim jong u. U la sliang ïa ka jingpynsleh kaba khraw, bad u la ïoh ïa kane ka jingpynsleh kaba khraw mynba u la thngan bad u la sliang ban ïoh ïa kane ka anointing lane kane ka double portion na u Elijah. Bun bah ki la long ki shakri ki jong U Blei kiba khraw, namar kata ka jingthngan bad ka jingsliang jong ki ban ïoh ïa ka jingpynsleh kaba khraw. Ki la long ki briew kiba khraw ki jong U Blei, ki la long ki nongïalap kiba khraw jong U Blei. Hynrei kaba sngewsih ka long markhongpong bad une u samla Gehasi, bad ka jinglehrain kaba khraw ïa ka burom ka jong U Blei, u la duh noh ïa ka spah bneng mynba u la lap miet bad kiei kiei jong ka pyrthei. U la shah shukor ha u Soitan da ki jingkwah lalot kiba u la pynkynshew ha la ka dohnud jong u. To ngin ïa peit lai tylli kiei kiei kiba u la kynshew ha kane ka pyrthei. Kaba nyngkong, um don jingsliang khyndiat ruh ïa kane ka jingpynsleh ka jong U Blei. U Gehasi u pynpaw tyngkreiñ ïa ka jingbym sliang ïa U Blei ha ka jingim jong u. U nang mut tang ba la don bad u Elisha. Bun ki samla ki sngew kumba ki kmie ki kpa ki jong ki kiba long Khristan kiba jan sha U Blei ka la biang. Hynrei ngin ïathuh ïa phi, kam biang ei ei ruh em. Ngi hap ban wad ïa U Blei, ngi hap ban thngan ïa U Blei, bad ngi hap ban aiti lut, bad ngi bah khlieh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingim jong ngi. Ka Baibl ka kyntu ba ngin sliang hir hir bad ban wad ïa ki jingai kiba kynja mynsiem. U Paul u ong, to da kwah hir hir ïa ki jingai kiba kynja mynsiem ha ka shithi sha ki nong Korinth, hynrei khamtam ba phin ïoh ban ïathuh lypa. Bun ngim ïoh ïa ki jingai jong u Mynsiem, ïa kine ki jingai kiba khraw jong u Mynsiem, namar ka jingbym sliang, wat tang ïa u Mynsiem Bakhuid ngim sliang. Bun bah da ki hajar hajar kim ïoh pdiang wat tang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, namar ka jingbym thngan bad ka jingbym sliang. U Gehasi u hap ha kane ka kyndon, ka jingbym thngan bad ka jingbym sliang hapoh jong u. U Jisu u la dep ong lypa, phin ïoh biang ïa ka bor ynda la wan u Mynsiem Bakhuid. Ki 120 ngut la pyndap da u Mynsiem Bakhuid bad ki kren da kiwei pat ki thylliej. Ha ka pyrthei satlak da ki million ki million ki briew ki la ïoh ïa ka jingpynbaptis da u Mynsiem Bakhuid. Ki la kren ha kiwei pat ki thylliej bad ki ïoh bad ki ïa ïoh ïa ka jingpynsleh ka jong U Blei ban sakhi, ban ïalap ïa U Khrist. Hynrei ka long markhongpong bad ki katto katne ki bym thngan, ki bym sliang ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Ka long kaei kaei ka pop kaba khraw haba ngim ïoh Ïa kiei kiei kiba ka ktien jong U Blei ka hikai ka ong ïa ngi, ngim thngan, ngim sliang, bad ngim ïoh ha ka jingim jong ngi. Ka daw baroh ka long ka jingbym thngan lane ka jingbym sliang hir hir ïa U Blei, hir hir ïa ki kular ki jong u. Ki 120 ngut ki la ïaid kylleng kylleng, ki la ïalap ïa ka gospel da kane ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ki gifts jong U Mynsiem Bakhuid bad ka jingpynsleh kin ym shu wan lane hap kumto, kumba hap u sohphan uba pyut. Ki soh kiba la pyut ki hap la ka hap hi, kin ym shu hap ha ka jingim jong ngi. Hynrei la kyntu ïa ngi, suk kiba thngan bad kiba sliang, ong U Jisu, naba yn pyndap. U Blei u ong kitab Proverb ba ka jingsliang jong u bahok u ong ngan ai. U Jeremiah u ong, naba nga ap ïa la ka ktien ban pyndap ïa ka. U Blei un pyndep ïa ka ktien lada ngi wad bad ngi sliang ïa u. Kitab Isaiah 44 lynnong, ka dkhot kaba 3, U Blei u kular, naba ngan theh um ha uta uba sliang bad ki wahduid ha ka khyndew kaba rkhiang. Ka dohnud kaba sliang. Ka jingkylli ka long, hato ngi la thngan bad ngi sliang shisha shisha ïa U Trai? Une u samla Gehazi u ïohsngew bad sakhi tyngkreiñ ïa ka anointing kaba khraw ha u Elisha, u shakri jong U Blei ha Jerusalem. Ki briew ki wad ïa une u prophet ban ïoh ka jingkyrkhu, ban ïoh ka jingpyllait. Hynrei une u shakri u don ryngkat bad u Elisha, um ïoh ei ei ruh em. Namar ka jinglong ba lyngngiar ka jong u ha kiei kiei jong ka pyrthei. Kaba sngewsih, um don jingsngewskuiñ ne jingthrang jingsliang ba ha kawei ka sngi nga ruh ngan long kum u Elisha. Nga ruh ngan long kum u Elijah. Nga ruh ngan long kum ki riewkhraw, ki evangelist kiba khraw, ki nongïalap kiba khraw jong U Blei. Bad da ka double anointing ngan shakri ïa ki briew ki jong U Blei. Kum u Elisha, mynba u bud ïa u Elijah haduh kaba kut, haduh kaba kut u la ïakhun ban ïoh ïa kane ka double anointing na U Blei. U Blei, kitab Isaiah 10 dkhot 27, u la dep ong lypa ïa ki shakri ki jong U Blei ba ki lyngkor bad ki jingkhum jong u bymman yn pynkdiah, yn pynjot tang da ka anointing. Haleluya! Tang da ka anointing ka jong U Blei. Ngi peit ha ka pyrthei satlak, bun la pynkdiah ïa ki jingkhum, ki jingteh jong u Soitan ïa ki briew. Hynrei la pynkdiah da ka anointing ka jong U Blei. Bun bah ki miss noh bad ki im ka jingim kaba shah jop, bad ki im ka jingim kaba sheptieng. Kaba ar, ngi peit ka jingkwah bym dei jong une u samla. U Elisha, u prophet jong U Blei, u la kyntait mardor ïa ki gifts jong u Naaman. Talent rupa ngi pule, ka jingriam jingpeit, ki jaiñkup bad ki sbai rupa, ki kitab Syiem kaba 2, ka lynnong kaba 5. U Elisha jong u briew jong U Blei u ong, katba im U Trai ngan ym shim ei ei na u Naaman. U la pynbor ïa u ban shim, hynrei une u briew jong U Blei um treh ïa kane ka spah pyrthei. U pyndem ïa lade ha U Blei. U ong ngam treh ki jingai sngewbha baroh khoit, namar u sheptieng ïa U Blei. Ngi pule ba u Naaman u la leit noh na u Elisha. Hynrei u Gehazi u la beh nadien jong u Naaman. U la beh, u la beh. U la thok ïa u Naaman, u la ïakynduh. Namar ka jingshukor ka dohnud jong u hi ban leit beh nadien ïa u, bad ban leit ban pan ïa kine ki jingai kiba kordor, kiba u Naaman u thmu ban ai ïa une u shakri jong U Blei u Elisha namar ba um treh. Ka dohnud ka kham shukor, ong u Jeremiah 17 ka dkhot kaba 9, ban ïa kiei kiei baroh, bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen, uei uba lah ban ithuh ïa ka? Ka dohnud jong ngi ka shukor. Ka dohnud jong u Gehazi ka la shukor. Ngi peit u Judas, tang da ki sbai rupa u la kloi ban die noh ïa U Trai. U Solomon dang samla u la pynsngewbha ïa U Blei, hynrei suki suki u phai dien, u la shukor ïa u da ka rupa, ka ksiar, ka spah bad ki kynthei nongwei. U la pynsngewsih ïa U Blei ha ka jingim jong u. U Akhan ngi peit une u la shah shukor ka dohnud jong u. Ka jingshah jop u Joshua ïa ka Ai ka long tang ka daw jong u Akhan. Ba u la ikwah ïa kane ka barandi Babilon kaba itynnad, bad 200 shekel ka rupa bad shi lyngkot ka ksiar kaba 50 shekel. U la ikwah ïa ki, u la tuh bad u la buhrieh. Ka la wan ka jingshah jop kaba khraw. U Blei u ong ïa u Joshua, u Israel u la leh pop, namar ki la shim ïa kata kaba sang bad ki la tuh. Ngi peit u Syiem Saul, kitab Samuel ka lynnong kaba 15, kaba nyngkong Samuel, ka dohnud jong u ruh ka la shukor. Ngi peit U Blei u ong ïa u Samuel u prophet, nga la kylla kaba mut ïa kaba nga la thung syiem ïa u Saul. Namar u phai dien noh na kaba bud ïa nga, u khlem pyndep ïa ki hukum ki jong U Blei. U la ri pynim pynban ïa u syiem Agag. U la ikwah ïa ka spah ki nong Amalek. U la sheptieng ïa ki paidbah ban ïa kaba kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban ïa kaba kohnguh ïa U Blei uba u ong ïa u Saul, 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 pom lut, pom lut, pynïap lut ïa ki briew, ki masi, ki blang baroh, bad kynthei, bad shynrang, bad khyllung, pynïap lut katba ki don. Hynrei u khlem leh kumta. U ïeh noh ïa ki katto katne, u klet ïa ka ktien jong U Blei kaba ong pynïap lut. Phi i, ban leit sha bneng ngi hap ban pynïap lut ïa ki jingkwah thala jong ngi baroh khoit. Ban im ka jingim kaba khuid ngi hap ban pynïap troiñ. U Paul u ong pynïap troiñ. Pynïap lut. Ki Amalek ki long ka dur jong ka doh jong nga bad jong phi. Ki jingkwah brai ki khmat, ki jingkwah brai thala jong ka jingim, ka jingsarong, kim dei na U Blei, ki wan na kane ka pyrthei. Lada phi pule kitab Samuel 15 ka lynnong, phin shem u Samuel u ong ïa u Saul, U Trai u sngewbha kine ki jingainguh jong me. Me thmu da kine ban ainguh hangtei ha Gilgal bad ha ki jingkñia kumba kohnguh ïa ka ktien U Trai. U ong ha khmih kaba kohnguh ka kham bha ban ïa ki jingkñia. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, phi lah ban trei shibun ha ka balang. Phi lah ban kitkam shibun. Phi leh shibun na ka bynta U Blei. O Soitan u ong shabas, biang bha, kit shibun ki kam. Phi thmu, phi mut ba da kata ka jingkitkam, ka jingbatkam jong phi ha ki balang jong phi kan pynsngewbha ïa U Blei. U Blei u sngewbha mo ha ki jingkñia ba phi kñia, phi ai ïa U Blei, phi leh shibun kiei kiei na ka bynta U Blei. Phi sngew kumba U Blei u duk. U Blei um kwah ei ei ruh em na phi. U Blei u kwah tang ka obedience, ka jingkohnguh. Ban shu ong, "Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord," haduh kaba kut kumba leh u Abraham. U la kohnguh haduh ba kut. Ngi don U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba hikai ïa ngi. Ngi don U Mynsiem Bakhuid, ngi don ka ktien ka jong U Blei kaba hikai ïa ngi ban kohnguh ïa U Blei man la ka second. Ngi hap ban kylla kaba mut man la ka khyllipmat. Ngi hap ban kylla kaba mut man la ka second ha ka jingim jong ngi, ha ka jingsaitlah jong ngi ïa U Blei. Phi lah ban ïalap, phi lah ban sakhi, phi lah ban rwai, phi lah ban ong, "O, nga bun kam ha ka music. Oh, praise the Lord," ban ïaroh ïa U Trai. Kata ka long ka jingkñia, ka jingkñia ba phi ai ïa U Blei. Hato U Blei u sngewbha mo ïa ka jingai jingkñia jong phi? Hynrei u sngewbha tang lada phi kohnguh bad phi ïai kohnguh. Man la ka khyllipmat, man la ka khyllipmat, man la ka khyllipmat, ngi hap ban ïit ïa lade. Don ei ei kaba ngam pat kohnguh ïa U Blei. Ka challenge kaba khraw ha ka jingim jong ngi ka long ka challenge ïa kane ka doh ka jong ngi kaba ngi hap ban ïaleh. Ka jingmeng kaba don hapoh jong ngi, ka jingsarong ka jong ngi, ka jinglong briew, kiei kiei kiba teh ïa ka jingim jong ngi, ngi hap ban sloit lut baroh khoit. Ka jingkylli ka long, kumno pat kaba kohnguh ïa ka ktien U Blei? Kumno kaba kohnguh ïa ka ktien U Blei? Ngi peit u prophet Samuel u ong, "Behold, to obey is better than sacrifice." Kane kaba kohnguh ha khmih kaba khohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia. Ngi peit ha ka Baibl, dei tang ka jingkohnguh ïa U Blei kaba lah ban pynsngewbha ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. U Jisu ka nuksa ba janai tam. U shu ong beit, hooid Pa, hooid Pa, hooid Pa. Wat la ki pyrshah katno katno, ka jingïaleh ka doh la pynshoi ïa U Jisu, u long kum ma nga bad ma phi. La pynshoi ïa u ha ki bynta baroh khoit. U Paul la pynshoi ïa u, ki apostol la pynshoi ïa ki. Hynrei U Jisu la ong khlem pop. U ong em ïa ka doh, u ong em ïa ki jingpynshoi. Haduh ka diengphna, U Kpa u ong me dei ban kiew ha ka diengphna. U la kohnguh ïa kata. Ka jingïamareh race jong ngi ka long ha kane ka pyrthei. Ka jingïamareh marathon ka jong nga bad phi ka long tang ban kohnguh ïa ka sur U Mynsiem Bakhuid. Ngi hap ban don U Mynsiem Bakhuid uban btin, uban ïalam ïa phi ko ki samla, ban poi ha kata ka lynti kaba dei biang kaba la plan da U Blei. U Jisu u ong, balei phi khot ïa nga A Trai, A Trai, bad phim leh ïa kiei kiei kiba nga ong? Lukas 6:46, why call you me Lord, Lord, and do not the things which I say? Nga la ong, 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 hynrei phim ju leh. U Akhan, i jingsaitlah iba rit tam, u la duh noh ïa la ka jong ka jingim. Kaei kaba ngi rai mynta kan affect ïa ka bymjukut. Kan ktah haduh katta katta ïa ka bymjukut ïa ka rai jong phi ki samla, ki briew ki jong U Blei. Ka plan kaba kongsan tam ïa ki Israel ka long ka jong U Blei, ka long ba kin rung sha Kanaan. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Hynrei kaba sngewsih baroh khoit la ong lait noh arngut, ki la miss noh ïa ka plan ka jong U Blei. Bun ki duh noh ïa kane ka kingdom's purpose, ka jingthmu jong ka hima. Namar ka jingïaid da ka khlieh, ka jingstad, bad da kata ka philosophy la jong. Ka philosophy la jong kan pynïap ïa phi ko ki briew ki jong U Blei, phin bakla lynti ïa kane ka pyrthei lymda la ïalam ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Ki Israel ki la bakla lynti baroh khoit, ar tylli kiei kiei, lyngba ka jingbymngeit bad ka jingbymkohnguh, unbelief and disobedience. Ki saitlah ïa u Moses, ki saitlah ïa u Aaron, ki saitlah ïa U Blei, ki saitlah bad tang ha ka jingbymkohnguh. U Gehazi um don ïa U Blei. U don kata ka godless life. U Blei um don ha ka jingim jong u. U la bakla da lade hi bad u la babe shirta. Ko ki baieit ki jong U Blei, ngi dang don ka sur ka jong U Blei kaba ngin shah shkor. Ngi peit ha ka New Testament, ngi shem ïa u Demas. U la ïehnoh ïa u Paul, u la ïeit ïa ka pyrthei. Bun ki samla ki ïehnoh noh ïa U Blei, ki ïeit lane ki compromise ïa lade bad ka pyrthei. U Paul ha ka shithi banyngkong u Timothy u ong, u thied jong ki kynja basniew baroh long kaba ïeit sbai, haba ki beh la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit. La beh ïa ka spah ha ka jingim jong ki. U Ïoannis u thoh ha ka shithi banyngkong, u ong phi wat ïeit ïa ka pyrthei, kane ka dei ka shithi longïing. Wat ïeit ïa ka pyrthei. Balei? Balei Ïoannis? Balei me ong kumta? Don lai tylli kiei kiei ïa ka pyrthei. Kaba nyngkong ka jingkwah brai jong ka doh, nga la ong mynne. Ka jingkwah thala, ka jingthrew jakhlia, kaba don ha ki dkhot met ki jong ngi, namar ngi dang don ha kane ka pyrthei, ngi dang kup ïa kane ka doh pyut. Ka jingkwah brai ki khmat. Kwah shi kwah, kwah shi kwah, kwah shi kwah. Ngi peit ïa u Jisu la rah shalor ban pynpeit ïa ka pyrthei. U Soitan u ong ngan ai lut lada me kohnguh ïa nga. Ka jingsarong thala shaphang ka jingim. Kane kam dei na U Blei, ka dei na ka pyrthei. Kynmaw kine lai tylli ki dei na kane ka pyrthei. Lada ngi ïeit ïa kine, ka jingïeit U Blei kam don shuh ha ngi, ong u Jakob. U Paul u kyntu ïa u samla Timothy ha ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 11, hynrei u ong, a ma me u briew jong U Blei, a ma phi ki samla jong U Blei shynrang bad kynthei, U buh da ka kyntien phet ïap noh. Shu phet ïap noh na kine kiei kiei, na ki jingkwah brai bathala, na ki jingpynshoi. Phet ïap. Beh brai ïa ka hok, beh brai ïa ka jingriewblei, beh brai ïa ka jingïeit, ïa ka jingngeit bad kumta ter ter. Phet ïap na ki jingpynshoi kiba don na ka mobile, kiba don na ka internet. Phet ïap. Lym kumta phi sahkut hajuh. Bun ba wat ong ba ka khlam ka don, ngi sahkut ha ïing. Ngi sahkut ma kane ha ïing, ngi hap ban ïakhun, ngi hap ban ïabeh, ban ïamareh ïa kane ka jingmareh thon katba lah. Tang uta uba jop un ïoh diang ïa ka prize. Ha ki hynñiew tylli ki balang kiba u Ïoannis u ong, u ong tang uta uba jop, tang uta uba jop, tang uta uba jop un ïoh ïa ka prize, un ïoh ïa ka bainong ha ka jingim ka jong u. U Paul haba u thoh sha ki nong Kolosai u ong, la ong ïa ngi ban mut brai ïa kiei kiei kiba haneng, ban focus ïa kiei kiei kiba hapneng, ïa kiei kiei ki jong U Blei. U ong namar phi la ïap noh bad ïa ka jingim jong phi la buhrieh lem bad U Khrist. Kynmaw ïa ka real life kaba ngi la pdiang ïa U Jisu, kato la buhrieh lem bad U Khrist. Bad ka por ïap jong ngi, ngi ïap bad kane ka met pyut jong ngi ka don noh ha kane ka pyrthei. Hynrei ka real life, ka jingim kaba shisha, la buhrieh lem bad U Khrist. Haleluya. Kaba khatduh ngi peit ka jinglong basniew hapoh jong une u samla. Haba u Elisha u shakri jong U Blei u kren pyrshah ïa ka pop jong u Gehasi, u la thok pylleiñ pylleiñ. Phin pule, u la thok pylleiñ pylleiñ. U Elisha u la ong, ngi shem hangne, u la ai ka lad ba un kylla kaba mut. U Blei u ai ka lad shibun ïa ki samla. Shibun ka por u ai, hynrei ki lap miet bad ïai lap miet ban pynsep ei ïa ka por. Hynrei um treh ban pdiang. Lada phi pule 2 Ki Syiem 5 ka lynnong 25 naduh 27. Naei me wan ko Gehasi, ong u Elisha. O, ong u shakri jong me, um shym leit shano shano. U dang shu wan ban tuh, u dang shu wan ban thok ïa u Naaman. U ong u shakri jong me u don ha ïing. U la thok. Ngi shem ïa ka jinglong basniew kaba da jwat haduh katta katta ban lait na une u samla. Ka jinglong kaba sniew ha ki briew, ha ki samla, kaba da jwat ban lait. Dei tang ka jingshah jingit, bad dei tang ha ki khohsiew jong phi, bad dei tang ka jingïakhun ka jong phi ha ki jingduwai, bad ka jingphah duwai jong phi ha ki shakri jong U Blei ban pyllait luid ïa ka anointing U Mynsiem Bakhuid halor ki jingmlien kiba sniew, kiba teh mraw ïa ka jingim ka jong phi. Ka jinglong kaba sniew jong une u samla la lap haba la tynjuh ïa ka jingim jong u. Dei haba la tynjuh ïa u briew ki paw ki jinglong kiba shisha, kaba bha ne kaba sniew, ka shong eh ha kaei kaba u briew u long. Ka New Testament ka ïathuh ïa ngi na ki soh lah ban ithuh ïa ka character u briew. Ka jinglong jong nga bad jong phi kan sa batai ha kata ka sngi. U Jisu u wan ban shna dur ïa ka character ka jong ngi. Ngi peit u Gehasi u la ïoh pdiang ïa kaei kaba u la bet. Ha ka doh u la bet. Un kheit na kata kaba u la bet. U la kut noh uba pang ñiang thohlieh. U la bet ha ka doh, u la pynlut por bad kiei kiei jong ka pyrthei. U Elisha marwei marwei ha ka jingïalap, ha ka jingleit ai ïa ka sur ka jong U Blei. U bun kam bad U Blei. U Gehasi u lap miet pynban ha kiei kiei jong ka pyrthei. U mut ba la don u Elisha la biang. Kaba sngewsih ka long ka wan ka jingbishar ka jong U Blei. U Blei um rieit ïano ïano. Lada ngi la duh noh ïa ka mon kaba khuid ka jong u. U Elisha u ong ïa une u samla, namar kata ka pang ñiang thohlieh jong u Naaman kan bit ha me, ha u symbai jong me junom junom, bad u la mih noh na u shakri jong U Blei uba pang ñiang thohlieh, ong ka Baibl, kat ka ïor. Wow ka long kaba shyrkhei ban hap ha ki kti jong u Soitan bad ba un pynshitom junom hadujok ïa ki samla. Ka jingbishar U Blei ka la ngat ruh ha ki khun ki ksiew jong u baroh, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Kaei kaba ngi leh, ngi pynlut por, ngi siewspah ïa ka por ha ka barieh, yn sa pynpaw ïa kata ha ka sngi bishar, ha ka khet balieh. Ngin pdiang ïa la ki jong ki jong ki prize ha ka jingim jong ngi. Sngap kane kaba khatduh, kaba u Paul u ai ka warning, ka jingmaham kaba khraw ha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. Nga kwah ïa phi ki samla ba phin pule bha ïa kane bad ban pynlong doh long snam ha ka jingim jong phi. Hangno phi bet mynta? Hangno phi pynlut por mynta? U ong, wat shah ban shukor ïa phi. Wat shah ban shukor ïa phi. Bun bah ki shah shukor, kim sngewthuh ki shah shukor. Hynrei ka Baibl ka ong wat shah ban shukor ïa phi ko ki bangeit ha Galatia. Namar ïa kaei kaei ruh ba u briew u bet, ïa kata un ïoh ot. Naba uta uba bet ha ka doh jong u hi, na kata un ïoh ot kaba pyut. Ka nam, ka burom, ka spah jong ka pyrthei ki dei tang kita ki pansngiat kiba pyut. Katba ki briew jong U Blei kiba ïakhun, kiba im sngi tang bad U Blei ban ïaid ha ki hukum ki jong u, ki bet ha U Mynsiem bad kin ïoh ïa ka crown, ka incorruptible crown. Kiei kiei jong ka pyrthei ki long ki corruptible crown. Kita ki pansngiat kiba pyut bad na la ba la ïap la duh noh baroh khoit. Ym lah ban rah wat tang kawei ruh. Hynrei ngi ha bneng la kynshew ïa ka spah jong ngi ha bneng. Hynrei uta uba bet ha U Mynsiem, na U Mynsiem un ïoh ot ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad ha kane ka jingim bymjukut, ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngin ïoh ban synshar lem bad U Khrist. Ngin long heh ha ka theocracy, ha ka hima ka jong U Blei. Ngin long kiba heh bahaiñ, ngin ïa synshar bad U Blei. Ka jingkylli ka long, hangno ngi bet? Ha ka doh ne ha U Mynsiem? Katno ngi la pynlang ïa ka spah bymjukut? Ngin ot ynda la wan shaw noh ïa ngi ko kiba ïeit jong U Blei. Bad haba la wan shaw noh ïa ngi, ngin ot bad ngin long kum ki khlur junom la junom, ong u Daniel. To ngin ym shah shukor, to ngin ym shah shukor ha kiei kiei ki buit thap jong u bymman. Namar u Soitan un ïaleh ban sidetrack ïa ka jingim jong phi, ban pynkulmar na kata ka lynti kaba U Blei u la thmu ïa phi ko ki samla. U Gehasi u don kata ka lynti kaba laitluid ban ïaid. Wow, ynda kut ki lynti jong ka ki long ki lynti jong ka jingïap. Ki lynti jong ka jingïap. Ki briew ki sngew kumba la biang, hynrei ynda la wan ka jingïap, kim tip ei ei ruh em ïa ka mon ka jong U Blei. Nga kyntu ïa phi, katba dang shah U Trai, to pule bha ïa ka mon U Blei kaba long ka ktien U Blei. Wad phi ïa U Blei katba dang lah ban shem. Khot ïa u, pynsngewbha ïa u. Law noh ïa ki jinglong barim baroh khoit. Wat law noh ïa ki jinglong jong ka doh ha ka jingim jong phi, kiba U Trai u isait met. Namar U Blei jong ngi u long uba khuid. Law noh, bret noh ïa ki jingbymkhuid baroh. Bret! Bad phi la thmu ban bret, hynrei phim lah. Ka daw baroh kam don ka jingkut jingmut kaba shisha. Phi lah ban law noh dei tang ha ki khohsiew jong phi. Ban ïaleh pyrshah ïa ka pop dei ha ki khohsiew jong phi. Ban ïam ha U Blei. Ban ong, A Blei, nga kwah ban lait na kine ki jingkhum jingteh jong u Soitan. U pynshoi ïa kiba bun. Haduh mynta u dang pynshoi ïa ki briew. U dang pynshoi ïa ki samla kynthei bad shynrang ban im ka jingim kaba tlot. Bad haba phi im ka jingim kaba tlot, bad khatduh hi phin ym lah. Phin ym lah. Dei na kata ka daw u Paul u ong ïa u samla Timothy, fight the good fight of faith. Fight the good fight of faith. Lay hold on your eternal life. Ïaleh ïa ka jingïaleh babha bad skhem ïa la ka jingim. Tang uta uba ïaineh haduh kaba kut, tang uta un ïoh lait im. U Gehazi u la shah shukor, hynrei nga duwai ba phi ki samla phin ym shah shukor. U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom jong u. Trai, nga duwai na ka bynta kine ki briew ki jong me, ki samla baroh, Trai, kiba shah shukor bad kiba dang shah shukor, to pynshlei ïa ki ko Kynrad. Pynshlei ïa ki, ai ka jingjop ïa ki ko Kynrad. Ai ka jingjop ïa ki, pynlah ïa ki ba kin mon ko Kynrad ban wan sha me, ban wan sha me. Pynlah ïa ki Trai. Pynlah ïa ki, pynlah ïa ki Trai. Pynkhlaiñ ïa ki, ai ïa ki ka jingjop, ai kin long ki nongjop. Me la dep ong lypa ki hynñiew tylli ki balang ba tang ki nongjop, tang ki nongjop, tang ki nongjop kin ïoh ïa ka hima ka jong me. Ai ba ngin pynsngewbha ïa me. Ai ba ngin ïaineh haduh kaba kut. Namar ha kane ka miet me lah ban wan noh. Lashai ka jingïap ka wan noh ïa ngi. Ngim lah ban tip. Hynrei to ïarap ïa ngi ba ngin pynkhreh Kynrad, ba ngin ïeit ïa me, ba ngin isih ïa kiei kiei jong u Soitan, ban ijli ïa kiei kiei ki bym dei jong U Blei. Ngin pynsngewbha ïa u Mynsiem. Ngin pynsngewbha ïa u Mynsiem. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi.